baka perthai borok kawe kalanang kiu saprang bat kum juru ke jela Meghalaya jengi kalanang kiu saprang Henry klem la modur badang don kum kini kijaj brio hang ne hapo ke jela kari khasi jengi kini kijaj brio hakabababon na preki khasi jengi kia tebah sapang kini kijaj brio nadu kipor kulang kuma Henry hagane khliap mat lane hagane ka juk ba mentapat klam la modur badang dan sisha kum kini kijaj brio kini kijaj brio kidei kita kinong aiksut kari khasi jengi kalamat sibun ki jing lingba kini kinong aiksut ladan ki brio da ki phawut ki balayap no hangne po ka jela tana ka daw basha aiksut kinong aiksut bunsin kimi tana ka daw bikia bishni we ki pihon we ki bishni ka jing yu aspa jing we ki bishni ka jing kiu jing we ki shrod we ki tharai sni we lane ki akni chakaru we bat kum ta ka sapalong kinong aiksut bakin leg e badan kam da ka bakinya kriam bat temu ban pinjat ade ban pinlem no ya utau breu ki baki ya bishni kane ka jingle ji khasi jengi kinong aiksut ka de ke ba pin sa den ya kane ka jaj ban reu khasi jengi bat jinada ki yaranti we ki ya honi we ki mia bishni we balda ki aiksut ki barjela ki bede ki nong shun ba paka jengi kanno kan lang ka jingkir khu da ka menta kane ka jela jengi kumta kane ka jingjia ka ba menta ka singi ka bala yo kam no ya kini ki laingot kinong aiksut armot ki kintei we shinrang kala jia hapo ka snong umret kabadai hakitan sep ngi jong kari bhai lane hakitan jirang kini ki laingot ki min aiksut ki paiba na snong jong ka snong umret ki la pendang no dek teki ten bat hati dia ki halor ka teki ten kum si benta ban pinjam daw no ya ke ka ba kini ki laingot ki da ban kinya ban kriam na menta ki nong snong jong ka teki snong umret kumbala jiyo sngo khubor man lagi por bagi jingkinya jing kriam lane kita ke black magic ki nong aiksut lenget ki dang dap mam syakitan ri bhai bad yo danru na pedang chopi ki pai ba ki ba pet ya kene ka video yo let's say pidani ki than ri bhai kum no pisngau halor kene ka jingong laki nong knya ki nang bun sishan em ha ki than ri bhai saya komen ha poj kene ka video